Ktien pule na ka kitab u Jeremiah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 13, ka dkhot 1 haduh 11. U Trai u la ong ïa nga ban leit thied ïa ka patlun poh linen, bad ban phong khlem da wieh ïa ka ha ka um. Kumta nga la thied ïa kata ka patlun poh kumba U Trai u la hukum, bad nga la phong ïa ka ha la ka syngkai. Te U Trai u la kren biang ha nga u ong, shim ïa ka patlun poh kaba phi la thied, loit ïa ka na syngkai, khie sha ka wah Euphrates bad buhrieh ïa ka ha ka thliew mawsiang. Kumta nga la leit bad nga la buhrieh ïa ka hajan ka Euphrates kumba U Trai u la hukum. Hadien bun sngi U Trai u la phah ïa nga ban leit biang sha ka Euphrates, bad ban shim ïa ka patlun poh kaba u la phah ïa nga ban buhrieh hangta. Kumta nga la leit biang sha ka Euphrates, nga la tih bad nga la shim ïa ka patlun poh na ka jaka ba nga la buhrieh ïa ka, nga la shem ka la jot. Kam long phong shuh. Te U Trai u la kren biang ha nga, u la ong, ha kane ka rukom ngan sa pynjot ïa ka jingsarong ka Judah bad ïa ka jinghangamei ka Jerusalem. Kine ki riew dakaid ki bym treh ban kohnguh ïa ki ktien jong nga, kiba ïaleh mutlop ha la ki dohnud, bad kiba la nguh la dem, bad ki la shakri ïa kiwei pat ki blei, kin sa long thik kum kane ka patlun poh ka bym long phong shuh. Namar kumba ka patlun poh ka snoh ha ka syngkai u briew, kumta ruh nga la mut ba ki paid Israel baroh bad ki paid Judah baroh kin snoh khak ha nga, ong U Trai. Nga la leh ïa kane khnang ba kin dup long ki paid jong nga, ka nam jong nga, ka jingïaroh bad ka burom jong nga. Hynrei kim treh ban sngap. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm na ka kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba 32, ka dkhot 18 haduh 21. Phim kynmaw shuh ïa u mawsiang uba la kha ïa phi. Phi la klet ïa uta U Blei uba la long kpa ïa phi. U Trai u la ïohi ïa kane bad u la kyndat ïa ki, namar ba ki khun shynrang bad ki khun kynthei jong u ki la pyndom ïa u. Te hangta u la ong, ngan ym peit shuh ïa ki, ngan sa peitkai aïu yn sa jia ïa ki, naba ki long ka pateng briew kaba atlukhi, ki khun ki bym don jingïaineh satia. Ki la pynkynroi ïa nga ban sngew atnud da kata ka bym dei blei satia. Ki la pyndom ïa nga da ki blei thaw jong ki. Te nga ruh ngan sa pynkynroi ba kin sngew atnud da kito kiba ym dei paid bynriew ei ei. Ngan sa pyndom ïa ki da ka jait bynriew kaba anna. Ka Gospel katkum u Ïoannis Bakhuid, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 19 haduh 27. Bad bun ki Jiw ki la wan ïakynduh ïa ka Martha bad ka Maria ban pyntngen ïa ki namar ka jingïap u hynmen jong ki. Haba ka Martha ka la ïohsngew ba u Jisu u la wan, ka la mih ban leit shaw ïa u. Ka Maria ka la sah hapoh ïing. Ka Martha ka la ong ha u Jisu, lada me la don hangne ko Kynrad, u hynmen jong nga un ym da la ïap. Hynrei nga tip ba wat mynta U Blei un ai ha me kat kaba me pan na u. U hynmen jong phi un sa mihpat. U Jisu u la ong ha ka, nga tip, ka la jubab, ba un sa mihpat ha ka sngi khatduh. U Jisu u la ong ha ka, nga long ka jingmihpat bad ka jingim, jar uba ngeit ha nga un im, wat lada u la ïap. Bad uta uba im bad ba ngeit ha nga un ym ïap lano lano ruh. Phi ngeit ïa kane? Hooid Kynrad, ka la jubab, nga ngeit ba me long u Messaïah, u Khun U Blei, uba dei ban wan sha ka pyrthei. Ka Gospel jong U Trai.